Ulat ka jela UCH Vijaya Shankar ula kubur badagi hajar ki longyeng kila dukno ya ka kamai jakpo jongki hadien ka jingkhang jong ka National Green Tribunal ya ka jingti doyong thlio knai rat hole mining Henry ula ong baka Meghalaya kila nang ya suki sya ka jingti doyong ka bakat kum ki kendon an Nadu baka NGT kala khang ya ka jingti doyong thlio knai balapan scam da ka yeng bishar Supreme Court da ki hajar ngot ki beri ki basania ha ka kamti doyong kila dukno ya ka kamai kaji ong ulan hapo ka yeng dorbar assembly habakran ha ka singis dang jong dorbar mang tingka ha ka khat real trick rampang kajela kala tre klem shong thai banwan ra jingkla ha ka ni ka kam da ka bapan tre kam ling ba ka jingti doyong ka bakat kum ka juk sayan bat ka rukam ti par ka bane ula ong Haba penpau baka jingpen kelaya ke polisi kalapen iya usok ulat ulaong laingot kinong tap application menta kila yo ka jing menjor ke bakat do bat kelas sedang ya ka jingti doyong kat kum ka jing start sayan hakaba ya doyong la shalan syakeleng kari lingba kilenti surok bat kilenti ral nalor kani sa arpo tiliki application na dap ban pha bat menta kidang ap ya ka jing bishar banyo ya ka jing ben kabapen iya ka jingya syakmat syaka jingla banwan ra biang ya kalat kamai kaji da kabapen ti kenaru ya ka jingkit kli hakabaya de bat kamaryang ula benram kani ka jingkran kalawan long ru kendiat singi hadin ka jing bethei hapo ka parti doyong bean hamen sngan hakathan tangsko East Giant Hills kata ka jingja ka ba kilyang persya kilabu jingkeli halor kilat kilinti banwan ra ya ka jing shngan Ulat ula jubab paka sorkar kala rai bantung daka Judicial Inquiry Commission hapo ka Commission of Inquiry Act banto okit halor kani ka jingja. La ban kedo bahado laipo arngot kinong belati doyong kilayap na ka jing bethei hapo kani ka parti doyong bean hamen sngat tangsko East Giant Hills. Since the NGT banned the rat hole coal mining upheld by the Honorable Supreme Court, thousands of people who depend on the coal mining have lost their livelihoods. In the light of the recent tragic mining incident in Meghalaya, East Giant Hills, the government has decided to constitute a judicial inquiry commission under the Commission of Inquiry Act to investigate the incident. The government is cognizant of the fact of when disaster strikes, timely and efficient relief is of utmost importance. For the first years, the Chief Minister's Secretariat implemented key development initiatives through the Chief Minister's Special Development Fund.